Kumno ki khasi jongi ki poi ban sa shnong hapo kari Bangladesh. Kene galong ke jingli ke babaro le se pikwa bantem. Habang alayo ban ya krenteng ber ki perlok jonga ki badaihi ki parado para snam khasi. Tangba ki shong ki sa pat sha Bangladesh bar ki lalong shnong long thau ru agari Bangladesh. Bar habang ayo ban ya kren bat ngalakali per thau pha. Ya galai kawan ya ketin katliet baki kren kumju karyam kabait. Bagi kup kisam malagasngi ka ai ka bangasham kat kum ka jubab jongki ka longben bagi dai ki khasi tenrai na dong chadong la ban ong bagi dai tenrai na ka snam khasi jongi bat kene kala penlong yang aban kali kumno kine ki khasi jongi ki poisa shakari Bangladesh hatu ki lek khnang ne don na ka no ka daw ka bala penlong ye ki ban poi ban sa shnong hagari Bangladesh Namar kat kum ga jingyo jingtep ki don kumba nyo pesan teli ki shnong khasi hakane kari Bangladesh kabre kari ka ba markham bar ka jela jungi kumjo bar kari India ga jungi bat hakine ki nyo pesan teli ki shnong baki briu ki shnong ki dai ki khasi bat nakine ki nyo pesan teli ki shnong khasi ha Bangladesh ki don ki shnong ki ba marjan bar ka dauki kabai dai bar ka jela ga jungi kumjo ro ka ba ha pa kari India Bat yakine ki shnong wat laki hab apo kari Bangladesh Henry ka kerteng shnong pat lajar da ka tin khasi kum ka we ne ki shnong ka hab shi Bangladesh ka bala ai ka kerteng shnong khasi ka dei ka shnong nok siar nang ta ka chendram thmai bat ki we pat ki shnong ki bala jar ha ka tin khasi ki badon jingai ne ka khaput India ka badai na ka shnong dauki bat ki babun ki shnong khasi ki jingai na dauki ka badai ka border India bat Bangladesh Bar habang ayakren berki perlok loong bawat hakaniam ru kidai tang hakaniam khasi tenrai bat kaniam Kristan. Kumta ngadap da gejing sengolengok bahaya kine kumno ki poi bansa shikane kari Bangladesh hadu nyo pesan teli ki shnong khasi naka e kadaw bagi yo banlet ne naka e kadaw bagi lapoi shikane kari. Hadin bangalawat yakane la khamslam ngasham tangkat ne gejing patai shipang gejing bon jong ki shnong ki pat ba khasi hari Bangladesh Kadaw ka banding kong kalong kat kum ka jubab lingkot jonga kalong kum ni. Hakipor baka India bat ka Pakistan kimpat syam layo ya ka jinglai luat nakti jong ka sarkar pharan. Kine bro atli ki hab ka jing sanchar jong ka sarkar British ane ki doli. Henry de ka kat Southwick u Egas ka khandai spa sau phonyau bak ka sarkar pharan kala ai jinglai luat no ya ka ri Pakistan na ka jing sanchar jong ka. Henry tang marshi singi hadin kane ka katsan trigu Egas ka kantai spa sa ponyau. Lapan bana light luit pat saya ka ri India ka jongi. Kumta hadin balapan bana ya ka jinglai luit hadin kata la draw ya ka ma. Lahab ban pia ya uput usam kumta ki babon na kishnong khasi ha ka jing pensam jong ka sarkar pharang kishnong khasi ki lahab shapok Pakistan. Bat ha kane ka por ka ri Bangladesh kampat shamladan namar ya ka Bangladesh ru akini kisnam Tang hab ya ka Pakistan, ya ka balatip ya ka Bangladesh ka basyong basa da ki Bangali da kata ka is Pakistan. Hadin ka jingyo lai luit ka ri Pakistan kaladon pat ka thmapo yeng hapo ri Pakistan kata hapadang ka West Pakistan bar ka East Pakistan ka badai menta ka Bangladesh. Na kane ka jingyale kala penlong ya ki Bangali ka basyong basa is Pakistan ka balatip menta da ka Bangladesh. Kila dawano ila ka jonggari ban ai kerteng ru da ka Bangladesh. Namar baki bru ki besyong basa is Pakistan kidai ki Bangali. Badai ka khanyo tarik Desember ka kandai spa nyo phuwei bala phya no ya ka ri Pakistan ha ki artli berkata kalong ya ka West Pakistan la ai betang ka Pakistan bat ya ka East Pakistan pat la ai no da ka kerteng jong ka Bangladesh ka badon hadu menne menta. Kumta habapai shiga jingdon kishnong khasi ha Bangladesh menta kadai nadu kapor ka jing penya khlat no ya ka India bat Pakistan da ka sarkar pharang ha ka tei ka jing lai loi bat hadin baka India kala yo lai loi kini kishnong khasi kila ham no shiga East Pakistan ka balatip menta kum ka ri Bangladesh bat hakipor menshwa kadai hapo ka Pakistan na kata kadaw kini kishnong khasi kisadon ha Bangladesh kumbalong hadu menne menta Bat wat laki syong hantai ha kari Bangladesh Henry kari ke balaya per nadong syadong haki ege baro Henry ke ba pela kalong wat laki syong ha Bangladesh Kini kijat pendriu khasi jongi kim klet pat ya kariti dustur ki khasi ki em ki trai ki kta ki riam ki bait
kum ki khasi omdan jingye per watang kindiadru kene kalong ga jingye thu balengkot syapang ga jingdon berka jingyo ka Bangladesh ya kishnong jongi pajba khasi ki jongi nadu katai kesnam andrei ka ka bangi nginum dai ban sngolengo kene borok ka de na ga jingle jong ka sarkar parang bakal syam jing lese ban penwan biang ye ki menta syaka jela ne syaka jai ban riu ka jongi wala ki dei ki jongi ru te parlok kene kalong ga jingye thu ka balengkot syapang ga ne ban ngi pidiang sngobaru yaki comments kaba PPI yaki jingmut jengpi kumno bakine ki khasi ki poisa syatai tang ba singoba ai de ka kentien ka badan buram long ki badan buram ki badan akwar nama teng asya ui baki babon ki tim si wat haki comments andrengan ong ai tang ba wat that yala ka long renyang wat that ya ka kur ka jan wat that ya ka long briu man briu ki khon khasi khara publai shibon